दोस्तों थोड़ा सा ये वीडियो ना लेवन वीडियो छोड़ो यार उल्टा काम करो बस कर रहे tang nakadaw kamba kwa ban pen viral bhai ka video te ine iba I kwa ban le ye kanika video hajrong jo ne tawar kajing kenjang jo ne kajing jerong bat kajing jeliu kalong kamba ars pa fit te phila ban sakhi ye kane ka video kaba ngala pelai ba kandon ru ka jing sneng na ka ne ka video ba hoai ni kwa ya ki ki bom la long bat kababu jing maru ya ka jing im ka jonga ka jong phi haba phi kwa ban le ya kino ki video ki ba ima om tang ha ka jing le jong ne uba rei wat ha karyam ka be ha ki jing le jing kam ka jing pen idur ki ba pher te ka jing sneng kalong ba wat jumlien ban le yakum kini ki video ban ki wei pat ki video ki ba pen I klem akor ki ba pen ima bat kum ta ter namar kane ka video kam dei ka ba shuong no ba kadei ka acting lane kata ka ba la shu edit kum ta ter rei kane kadei ka video ka ba pen I shisha ba ka jing slur jong ine iwei I samla iba le ya kane ka video halor hajrong jong ne tawar bat klem jing ting klem jing sir I yang dakikti lengba ki bilor bat I ra ya kikti syapo bat I sdo sdin daka kejan pet kejing jeliu kabala ima tangba ine iba imdon kejing yada lane kajing kumno ban safe ya ka jing im jong ine iba regidon pat ki video ki ba la pen viral tang nam ta karyam ka be ka pen idur idar bat le ya ki kam ki ba pher ki ba la ishir khay teng haba ki la le hi ladadon kinong comment bat ki pen phai ne ya ki ba ki ong ba phimdon men para kan thei lane shinrang kumta ter ba yeng bhasem te tangkat ne ka video ka jonga ngan pen kut no te sneu ba sa like share bat sa comment kham tam ki to ki ba dang thammai sneu ba subscribe ba phindup yo I ya ki wei pat ki video ki jonga khublei sibun